Kublai, jika Kublai Father. kila ada TLD tangga profile jupi kecil MP lasi kerten na may pa jupi pada Kublai Father nang bentakan ni ka opportunity bapi ayang bangala ban yathu shapang ka chingim ka chunga te ka full name ka chunga ka de Theophilus and Bani Masar te UN uyeng stands for Nangkio te ka de kerten khasi chunga I bala bu de pa te ka kata de full name ka chunga te email ikateng jong email di Miriam Masar I de nanong scan ka haba parish penusla te ipapan ide nalang dong dai ka de shtai shathan jang du shatai te ka de border jong Assam te email de na border Bangladesh amtip kumnu kia poi ka de ka sandor jong blay lese te hakata karukom house nam kendai po sao kila ya shem ya ka sacrament jong jing tiu kurim but how to snam hi how snam Sejak kendai sepak kendai pesau har pesan terik Desember lakha yang Pusat tarik Desember. ho pada Oh, very unique. ketika lesi ketika plan jong oblay mo ba hakatu kasingi pan kaya nga Di Mei iba na Tanjerindu. ho Kumnu mendapat visa po Kublai. ketika story ke bacrong ha te lakha yang nong scan mo ketika senong kha jonga te hang tu email itre hakatu kapor email itre Nazaret Hospital te ipapat hikai po St John Laban te se kia kandu akan urkom hadin katapat ila ya ra no ile ra no shalam khra ila sa wai no alam khra kumbai thu khana pateng ipa ta yang te la sa alam khra katukan ni por te hang tapat kila apply ki kam ki cham email la apply hapo civil hapo state ideinas te la yo tusnam te iparu ila apply hapo post office te hadin bik la yo ya ka kap ka jongki kila cha transfer cha dalu te hang tur kila ilam lang yang hatu kapor te la yasa cha dalu ru Sinan garut ni. let's say por bangadang red I yathu ipa bangat nang bhaban kan karu hadin dalai he pa let's say laklet no tengam kan mau shu te malu malah nganang hadin kata pat nagaru ngi wan sawai sha laban te halaban kastang ka jinglet school ka jonga nursery KG but class 1 laisnam alit school sha laban hadin katupat I lai yo jakano ha umpling te kadika shnong ga bangla he la san hang tu te ka educational life jongaru hang tu sedang ba tu ala kham sha ala kham he ala kham so tho ba lit school hasin Anthony's na do class 2 adu class 12 anti school aingo yo blay leng ba ka jingkur khu jong blay mo ala ban yo ban lit school ha school ka ba te hadin katupan pendap ya ka degree po St. His College kita ki secular studies jonga ki ba Manu pi join dagan ganing krai bang. okay father hadin class 12 ngalen hadin class 12 jing shisha hadin bangla dap ya ka class 10 nga le ya ka vocation camp ngalet ka vocation camp po marwisu ha tu ka por pidang long parish priest akan mau te dang lalet hang tu pan kalong kum ni bangla jet ya ka diocesan ni hendai dang la poi pat hapo Saint Xavier's kam dan ka kateng ka jonga te let's say hakata ka por pan ipar yong tom ni lai pendap sha ya ka 11 12 shabar mo tengah let pendap sha ka 11 12 rin kata kan nga salit join pan asa sedang bahapan ngawa join ha Saint Xavier's house nam arajar khatlai te hang tu nakadaw ba ngampat tip kumno karukom im
karukom duai ka seminary life mo pakiong te hakata karukom ngala sa hang tu shpo banai te hadin ka tu ngapoi sa Christ King College le ya ka philosophy arts na te hapo St John 23rd hadin ka tu pan artat ngiali kelas hapo St Nis College te hadin ka tu arajar kat khandai i pendap ya ka degree la pha yang asha mo lengut ban le ya ka regency shisnam te kadon ka covid hatu ka poru la extend shushu so arbanai hadin ka tu pat ka spirituality course hapo umran shisnam hi te saka theological studies but mentah hang ni ka por kemudikan ban sa sya kantang ha khat prat tarik January Kisilan jan kamu, kila jan ho pada thrilling kamu. ka kalong excitement dian kalong thrilling ke ka ban ja shahmat tahi ki jing sko pangadan kani ka por Video pada benengkong jongka de komplit Paris. Untuk lama ngoblay berkenai burung ni ka Paris pertama. ho pada kade Di how you tu ina. Lesa ki jinga ilan teacher piklan pep sibon ki koru koram ngi balai ilan bangi so tu ina. Pi kwa ban big point ka tu ane ki lesi ki ba kan ja obstacle ni ki bala khang la pi le pen red mesin mi pi but kum no bila la overcome ki la pi la ba tu lam kan long jing hi kai ru yang ni bar khan te ka jing te kibun ba bang ikan du te ning kong ning shop hi ba kalong totally new yang amo ba baro shkat tu ngadon hayeng ayo ya kata jing na yeng na sam mai pa para te na yeng long ngi kham ya biang mo mala mo hakabam le se mo ka jing ka baning kong du hi ka di ka bam hi te dala po ya seminary te kar kom shat le se mo te nga kan mau ba tu ka sngi bang ya poi jan miet te la poi jan miet kla jan dei hi ka po ban ya bam cha te la song than hi ha tu klep mat tu ka po ha ka po bang abam pat ngam la abam na mar ba mo kam ya ha se mo bro ka tu yo ka ba jing bam kham ha hi sam te la persang hi ban bam ama kham sam la ra te men step te la thangan ngai i shau ki shet shau te ha kata kom ha por bang bam tu shau ani ngas ngau kum tam mo ngam la ngoi amar ba kadi first time na bata jonga bangan bam mo ka jing bam ba shet po seminary but all in all I try to adapt mo hap ka por kadang ya te hadin dang la ban adapt ya ka tu ka jing bam te kata kadi ka we ka jing baning kong tambang ya kandu seminary life but shushu kidon giwe ka jing ha ka ba Syamai te kan mau ba ngi judai berbuat banyak keren pareng mat Henry teng ngajing long kena kum tu jing long perlok ni ya keren kasih te lap ki bahalo lap bi brother papet yangi mo te imai te so du jikerman mo so over Henry kidan ki perlok ki ba aiman sim ki bang am nilai mo kan ni gayat te ha kita ngi jam kita ki jing ki bang ya kan du te ki jing puliru kilong ki ba ki ba chuat te kham tam ha ka philosophy but ka theology le kilong ka jing puli ka ba chuat ba te teng moscow ban krekot hadu dapat ka jabing ru she exaggerate then Ray well we overcome all those difficulties but ya poi hadu akan ni kelemat mata te klampe ki jing ki te ki phang shu phi mo na man ba ki jing do le ki jing ba lang ki ding pana yo try te how you to in a manu le se bala pen story phi ban le ko in the first place se ban le cha provocation ka cha ban le teng shu about din bala klampe teng ka te ka try ka da wa klap poi ka teng phi jingsha intelligence ka vocation commission ne ko ni angaru ngam da tiphara fada le singa nga bakla pendap ne kan rukom ngaru ngam da tipha ndre akan ma bangla pendap ha ka dai sen hi ndre tip kumnu
le siu play le siu ong apshwa mo God ong has an his ways. God has his ways mo ong apshwa pin he shwa pin so tho bha shwa te kum ta hi le singa nga nge ha ka jing panyat ba start jong play te ya kan ni ka jing khot ka jonga te le singa la ban ai buram i mei pa hi ki bala ya lam lenti bala peten lenti anga ha kan ni ka jinget te shushu dan i medeng miret ki bade ki start te ki ru ki ju ai men sem barbor ki ngakan mau ba hak por bangadang ret ni ha umpling te i medeng i dan ha po magnificat convent te ju yalam kai ngi ya katung idang yaret temo te habang ya kan do iki star te ki sat ong mo yo oh net te salong pada te kata ka mindset kala dan mo pan ong da kli ki we pi kwa long yu la shai ha kwa long pada bet te kumta kaya ka jing em jonga te kidan ki pole se kat badang he pat la klet mo kita ki jing kwa jing trang jonga han dang ret re kat teng kan mau hi ba kata ba ngaju ong menshwa badang ret ba kwa long padar te ka turning point in my life kalong ba hagawi gasngi ba ha umpling idon iwe ikatikes babu katikes tengala ban ai nami i khamtam ba i juan man ka por she yeng te i ong ba ble phim ble persyang mo ban le long padar ngaru ngam da tikna ba ngam da kan mau shu ka teng jung i ila klat itai babu katikes ile i retired mo ila shong than te juan man ka por ha yeng te i ong kan te ngaju to im berpo nak banta jong phi te nga itanat bhai phi ba phin le long len do mo chuan man ka por wan ai man sim re kadan ka por ba ala skong that re hagoi ka sing ipa yong ti me le kum ni mo da mem kwa shu ban net te shu ong no mo ba inum wan shu la ni im penduai shu e phi te ka song ta yang ha ta ka por te ong tongan let la ka let pang let persang te hakata ka por banga lecture Saint Xavier nam ta ka living experience I felt ngasngo ba hakatu ka por ka dei shisha ka turning the turning point in my life ba ngala shakta tu ka por yo sngo sha ka jing khot yo blai kham tam e ka tu ka por ba la adap ya ka jing sapla tenga phai shu jisu badon alor ka ding phana te ngapusan ya ka jing iet ka jong u nang banta jongi kham tam e ha ka jing em ka jonga te bale ngam la mo nang banta jonga la le hadu ka ne te bale ngam la ban IT nang banta ble la ban i chu shu yo ble lang ba ka ne ka jing khot ka jonga te kata ka de ka a short story shapang ka jing khot jonga fa da How again klampap ka ba pitang yan gani ka jibang kray pi layo shibon ki kinja jib tbu pi kum no pin tray kum rum do oi ka ban kom e hi ka de khamtam ban ai ki sacrament chi ki ba jo play ten rei pi don ka shunam tan kum ka ka tin im sni jo pi na mar nang tu la se la ban shim ka clue what is your aim as a priest where in which area you would like to specialize yourself ka de fa da ho ka tin im sni jonga ka de nakasam drupulai khot bapra ka man sim jonga ka sno ame ka ti ka mon jong me ka shan yanga te gi de gi tu ki kan tien ki ai man sim ba yanga ka long ka ba sultanat ba nadu badang ret ru haying man ne ha ba ki ruai ya ka tu ka jing ruai ka sam drupulai ka sultanat shisha ka tu ka jing ruai te play me long u play jonga ya mi do nut ka trang oh so nice nang ta ka habang apusan ya kitu kan tien boong kamen sim jonga ka sno hami te yengi ki breu la thao do blay mo la thao do blay but la khot yengi ban ie je u daga do no jongi kamen sim jongi baro bandan ka jinga dei bakar pang wat u blay te ka
khot yang ka wer yang aru ba ngate bandan ka jing ade bakar pang badu blay nolor ba nga shim ya kan ni karai mo nga shakot ni shakri barit jong u ibet yang ban long utaw long do te let's say ban administer ya ki sacrament mo ban ai kam ban terwa mas ting don kam ba kata ka jing ade badu blay don kam ban yas no badu blay mo namar ba ki ka valid mo ki sacrament ki valid Henry kam dalong effective adu kata la dangin don ka jing ade badu blay Very good. te kata hi Magdikitin na pi. hot fada Nakan mau hapor kay jing. Nagsikat tayo nga. Ngadon nila men kurjana bade ka sister. Yung kiniki missionary sisters of Metal Christians. Pitip ko ang ni Father Pascal. Hama pipuli mas puwe suki jai. But kena ulut kitin mat kerki. Kata kan neba. Ngaso ka ding mo pi. Try effectiveness. kate fada Kadai umde tangi ka jing la ka jingi umde dalam makan no kadai ka jingu play umde how we deliver mo. thank you father yes kate Try kani kalau tentang kim doji kerke ba which actually is not correct mo. I would say that I think OPMP kadai but belong effective. thank you father ngaru ngaso kum ta fada but kakti ka mon jome mo ka shan bor yang te kakti ka jo play ka don ka ikhtiar ka bapura te ngilong ki bre ki batalot mo ni ha bateng teng Henry kan mau berabor ba kakti ka jo play ka don ka yarap berabor Yes. te that is what mo ka banga pusan ni kini kintien ka ba aiman sim sayanga ba ngan im tang ba kini itien jo play but apart from sacrament ngakan mau kitien jong ipa ibaong ba you need to be a good priest te panlong bri ba obviously ban long bri ba di bandan qualities ki ba mo ban songret ban long ba jai ban long ban yai sha ban long ban sensitive na penta ki pat jong blay kita let's say ki bangan la shu ban pentibet da kajing kerku jong blay kajing ai jong blay Kamar ki berhiu kin yo iya ni keng moy ba ni dei ujisu mo. Ban ngatrai kani kelong berkam ba. Teng dei kadega bangi kumnung penyadai berki berhiu tap but kumno bangi kori ki berhiu kumno bangi sngap ki ngatrai kita ki long ki qualities ke ba pi mo ka jasure bar ke jing Asia marketing kalau jadi way. Ye kuman bani pi asno bakani ka mot kani ka tim sini pi ro ya dei bahapat ka jing ong jong bi saya long masuk way ni ko chip help lai. Ye banga chat penon kam berbor banga dua ini pi. Te kum tahu ati na banga don ring kan pi. What kau banga lo play jong pi. Nak kan paham ni pi nak sian bor pi banga penjob pi dekat tiga monjona. Na ba mga utray bre ju pi nga bat ye pi na ti ka man ju pi so nice ki de mga bang pi wat ting e nga nga sera pi pi True, pi Father. tinga try very kani ki tin ju pi kilong ki ba kani ki tin si kilong be de ba de kam ta ka kham shong kun ju shu aba kam ta ka na ka sam ye ka ba ka de ki jing ang ju bre mo ba mission boring me tin ya nga Ti don kui pat ki benta jong ka tiền jong play le se ki ba ta wa he pi ye ba pi shop man sim le ki ba pi sunga ba pi ya sa ba ni ni kadang kawai kantien gospel yones mo lenong kabalay hagaba u yones uong ba ai bo nang kraw mga pat nang red te dakatin pareng kastanat bah he must decrease I must increase I mean he must increase I must decrease te kapan pau barabor ya kajing soret jong yones te kajing im gajong iru barabor hindi balong ki basoret ublay upenret yala die udon kat
ta ka ikhtiar ka bor mo usong ha khat blain re penret yala de wan jak ni ka perthai te ngiru kumju ngi ban put ikan uksa chung jisu balong ki basoret kadang soret bleu nang pan khrau katai ka message ka ban ai akan ka por Matrail makala de Augustine na manrubo. Humility is the mother of all virtues. true kade If you don't have humility, you will not have any children of virtues. mother yes Kan bici ruhai la sih papis pernah. hoi kade ka tu ka sam dru phulai bang yala roi lang mane ka le ka bas tanat e aga chingem cha ken ya kan ut yang sai sien ne roi Hapo jingka thap nhang jong mi ngak men kunong yara ngam sim jong nga kasno hami atrai kershan yanga Kei ke bah pi kwa ban penslur lem ban ong lem si para samla ju pi. Mar hagan ni perthai bo mata ke jinta waj ke perthai ke bah itana ha. We all the what to say kalau nak ka beneng ha kendau de. Te bon na kila si kin ong ba balik so bunut dari lo pada. Thì cái anh mà phim vợ bằng ông ấy bảo xong lại chụp phim và cái này cái chính trị chụp phim cái đây có không có đôi và cái chính trị chụp phim ya kata fadal kajing khot jong blei mo kade ka ba kotor khot da kajing ien te snap ya kajing khot jong blei kam tam e khane ka jing khot ban long shakri jong u ban but ye u te kalong ke ka ba ngiyo ban ihet karpang yo blei haladi ngala ban IT ba yo blei ba shushu ba hoi kumba pi ong ba ka perthai ka ai kata kum ka baneng ha ni ka perthai henrei ka ba so tanat kalong ba ide banya chan cho blei don ka chinga dei wa blei nga ka ba pidang relate manage pang ka kajing wan jong bobu ka tikis ne na pagkamawi nga ya u Francis Xavier bodo Ignatius ba ong ni so lau ong si ong yo Francis Xavier kan man to yu breu bon yo ai ka perthai barok we Baraway, na yung Do tuloy ike ko siya. Nga-try ka di ka banlong, nga-try ka ike ba, ka banlong ka attraction, na kabanta ki way pa. takade Kamtang, nga so tuwi di, da kata ka, the joy of being a priest. Dam shumi ka singi hado semnem so tuwa di, na marba so many things are waiting there. But ngila ba niya rabi ki way. Ito kiba pang ba shitong, but kiba kiba dan kami counseling. Kung mali nga siyang counseling niya, ya kuwi ka na try ko para kita. Hindi hapsangan. But they are broken. true We have to bring pieces back. Try kata undan mano bala male. Naitang the professional counselors ki lek. Mereka kebaule undo kalau ke apa. Tiada kena tahu ngatrai ke way area babar koi ki padar thamai mata ki dengan suatu mereka ni. Kapor kam cucu mata mereka kapor juni macua. Bagi dah face kita pelong iri 11 ya lagi. Kam dam bakin duai nam tajuk di ba ni broken families broken individuals mo. Ni ai por iban duai mating teng ngatrai ibu kibirti ni kata. Bagin duai deh. Te rela da ni labon kam mungkin am approach ni banduai pi te ni hande mtawa ke duai ni de ai ke duai na try ka de area ba ya ba ni la ni logi briojo play in ai ya ki ju play ni we pa pidon ke ban ong pa ya ki
ya ki semua mentai ya ki long kene pila yo ya ki penslur ju pi nai mei pa to mo pila se si tin pila pa ong ki long kene long pa undo ba kin le se ban ba kin penslur la ki ju ku na ban ta ga ban si me ni ka lai ju ba jing lo bin do ya ko ni te ka ban kong ka bokong san hi te ka de ka jing tuai hi ka wei but ka bokong san de ha ka por ha ka bau uling do ura ya ka khuri ha ka por bau ura khuri terwai khun chong pi hang to ka por nga ipa ju ang pro por ha ka por bau uling do jura ya khuri nga ra lang ya phiru nga wan ra ya ka dur ka chong pi te de se so sweet true ka te ho te ha ba ye thu ya nga kum ta te ka long ke ba ta ya nga na ma da ublei la terwa ya ngi ang ba ublei te klam pa ublei tra kan ra snap ya ka jing doi ka jing kar pa jong ki mi pa jong pi te kata ka ba kong san le se nga kwa ban ai men sim le se ban ai jing mut ya ki mi pa ba por ba pi doi ha ka yu khris pa khot ba ka mas pa khot terwa yi khon jong pi to ka por te that's very nice ba ti ka de ki jing ra ne dang xian ni nga smu ka de ka wei ka ban ta na mar pi ha ka balang ji ka bai tru ha ku tu ha ku ra wan na ta ban le ka la ra ta hi ta ba dau chris dau le ba u ra wow ta ha ka ba ku ra wiang ha da ong ha kmi pi ti bun sien ngi ngi pe te na so i te pa ji pi ku mi ta wa ya pi ha ka khuri ha ka wa ku ba ka wai pi ti na don ke ni ji wai ba la sing pa mi hi man ka por ba ma pe ya me jesu ha ka tu ku jing bersih perthai thala mi pen khu ye ki na nga so nice ye ki khmat do not bor par khat mi pen thamai biang anga hublei shibon trai bi jesu ha ka yu khres pi namar abang pe jesu mi tante ye ka bor ma u per khu ka palang ka le ter ji ko marak pe pe do mi baru blei po shungu lenter kam nei mi de pe ju ka le ter ji ko ba inbo pe tinga jing le ji pa ji pina try ka ke ek ba ki we par ki long par ki de ban ko tu bon ba tro ay di ambe tu ku ban pa da ye ki we ba ko ki bo ma pa da kam pa ka dai te dikan thio sian ka salong pa da ngale le bo phun jang ala de top pa da te congratulations no thank you so much for that nam ta jing bon ma pila je ye ni ni dot kam ji sa ni kam si bon ki lang dot ri ki ban sap pa ki brio ki bas snap ki brio bat ki ba ha ki jing kemen ju ki brio mit kemen lamar ki ha ki jing yam ju ki in yam bat ki kam tam ki no kan dok to ble ko do pi tinga ai pi ni ji ne pa mo ko le shi bon